ke jingdo nong kabakraw gi padba nong rap hakashinong khatsan mail hakathan Ranikor Southwest Khasi Hills District hakaba sashisien ka wei ka kanhun jong gi hati kilawan phai byang banwan penjat pen prai ki maram padya ki yeng sa jong ki nong ram katkum ka jinget hu na ki nong ket kam jong ka Ranikor Area Farmers Association katano ba Michael Lingdo ubadei upresident bat uba Kerman ki Reja ubadei usketri kilethu baka kenhun jang ki hati kilawan man penjat biang ya ki yeng sa bat ya ki maram ha kami jang ka atpraterik unai lur arhaja apsaw ki maram ba ki hati kila penjat ki kenthop ya ki deng kwai ki sotrun bat ki deng kan ong ka telong khubor laban keduru Bana kaliang ka Ranikor Area Farmer Association nado kisnem arhaja atpulai kalalet panujor hakibor badai kmi ka wildlife bat kumju ru ha office jong deputy commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District Henry kani ka syukut tangha ka jingkular klempoi he ru em na kaliang ka tanat wildlife kalawan jingo bonsin bat kilakularu ba onsa ai jingrap ya ki nongram kibla shakta bat na kaliang ka RAFE kala pharu ya ki kot kisla jong ki nongram Henry kani ka kamru hadu menta kampat shemseso AA Sengaja ke mana kaliang jong sekretari jong ka Rafa jong Ranikor Area Farmers jong lai jong cukren nak dikepor mentah. Tina kaliang jong aku mu persen jong ka Ranikor Area Farmers i mentah ka dek sengi ublay. Ndai mo bansi ya bakum kino yalam habaki para nong rep jong i ut kinam yak nisha panjat jong jing bisam ki marep. Ibu mesti orang dek sengi ublay ri hawan marek akan dikejaka mentah. I ba menin menmit ak por steng met makin di merat klaw ni hati yon pencet juga di ying kasem jong ki pranong rep jong ni tangim don i isu ban ong ni ban kren akan di por mantah dari susah kumalah kalian sekretari akan meneng susah ka jing dom ni susah ba ka jing sosi ya ka bak sorkar na ka por sepor ni la kren la pentip saki sa gimdon kanu kalat kalenti ban ai ka jing rap na mantah jing ginong rep hawa ka jing sisa ni sewan ai kublay kerpang na mantah jong ka wildlife Namar balay namar ba nakaliang jongki nila ud nila nam nila pantip saki kila wan lagi pau sin lagi jingwan jongki kalong ki suwan kamet kli kumangi nongrep milong kumni kumangilong kumdon ginu kiti getir jingadan namanta ban ai ki ya pan hirap namanta gini gibra klaw te khrisbun namanta jongki kila wan te ngrek masosik pat kalong ba nakaliang jo sarkar gidi ban simkhia namanta gani kakam mar om dai tang mentah na kapor sa ba ka jing sosi sa jing penjot ka jing istem gi mare batwe jing tenkam jing gi binong rap ha jing sewan ai kublay ru ju kapor na mentah jung MLA jo ka Ranikor constituency pa Pius Marwen ul lebra ul kren hapo ka assembly na mentah jong kan ni ka jong juan ki jo gi bar khaw kan ni ka than ka dong jo ni karani ko Henry basosi kalong nakalian jo chief minister juba pa tu por ong ba ni hapa salang pat briwan merat kata kalau ke ba pen serai jemut perkat ini kumnu ngi briwin sa lang mat kimrat ka ba mut sai ka ba kresai mentah ni kalong ba nakaliang jo chief minister ula khanya ngi Ranikor kum kimrat hatung nginut semua bangin sa lang mat kimrat wat ya kaying kastem kat din penjot te ka rebut bangin sa lang mat kimrat dan penjot kaying kastem nang biang penjot ngi briw ka banja kadi kalau jing kren kena ken klung jo chief minister Telah pilong isya tu beriu kumno alam jong jelai berkowe. Ngakot sopha dengan pilihan sopha chief minister manta fan salang bani por Ranikor pat ke imar khmat ke baja. Lara pinut pan salang pat kimrat wan bani manta pan salang hani por Ranikor. Namar ba kajingken kejong i galong ba sukren tang ban tap email ke ba pinong rep kila dawa nak manta jong i. Pat kowe ru wasusi kalong nakaliang jong wasi in charge juga Ranikor BS la khot yang aku persen ngan bi sport sanat ngingel alai
pada kalian jong la kerpa jingi masuk haban plek no yang dijing berngam sedih hati namar ba kamlong kami hap namar ka sarkar kam sa ban sedih gimrat ngi haka jing lengkut jing mut jing perkhat bani ko ngu ya ka ba sarkar ko ong ngi la pediang ya kata bani la weng no jak jing berngam jong ibe sedih abi hati hendai apa ngi la weng ya kata pada kalian sarkar pat ka khem wan kmi ber khem le na mata jongi te namanta kan deru ya ka ba ngi la ong ka to ko ba ngi weng no simla pa simya karai menta dengan sekhat biang yang jingelang sa istin ngidu hap simbiang da kawai karai ya ka ngina ka liang jong ka rankor area farmers association i don ha kini ke jaka ko menta ba sila ban i ba kini ti kawan ban penjat biang ya ki kisem jong ki norep jong ne ka dong ka thany ranikor kum juru ya ki marep ki wan penjat biang ha kini ka tayo ko menta ngi penpau ba ngi dap da kejing sefsi kum kinong rep namar ba nakapor sakapor kini ki hati ki sajuan pendik sajuan penjot ya ki yin kisem ya ki marep ki jongi kinong rep lambut sin bila lejut ha kita ki bor ki badik mi kum jur ha kaliang jong ka sarkar henry naduk ki snam ki bal lenyo kumba pidi nakapor sakapor ba kajing lejut kajongi kebut kam siso bat kam trikam ai ngila persiang banyak keren ban wan be no ru ia kini ki hati klau ki basajuan penjot ia ki marep kajongi ia ki kisem jong ki paranorep henry na kaliang ki bor badik mi hadu mentaru kam sem la siso hak ni kisnem ki belel no ngiliyo ia ka jingkular ba kinu ki marep lani kinorep ki besi penjot ya ki marep ya ki kisam ba nakaliang ki bor badik mi ki kloy banerap nak mata kita ki bar syakta ya ki marep lan ki kisam henry hadu menta ngala ong ba om padon wat weru nong rep ubal syakta hagni snam hagni sngi ki bala letno ba uyo kita ki jingerap bat ngila ong ba kane ke jing kular kai jong kita ki bor badik mi lan kata ka sarkar kemut kai sukular tok ia kinong rep kejongi henry haduk menta kam siam la siso nak menta kejongi kinong rep ngila ben penpau ba hang ni menta ke kinong rep kisah hi tang ha kijing jau umat haduk ba ia ki marep ki ba de ben yok het yu so kejing tre sistem kejongi henry kasya penjat na katno kejing susi kejing thang jong kinong rep lam ong ba nakapor sakapor ni siya penjat lada kalong kumne siya ken kalaway ke jongi kinong rap siya kalaway jong kinong rap jong kene kedong katany ke jongi lada kita ki bor badik mi kimsem la sunyao la ne kimsem la ailem kakti kamon kakti kediang nakapata banerap ya ki pat no rap jong kene kedong katany watla katne ngile siya jenjar la arsnem la snem menta nakapor sakapor ni siya penjat kam desu tang ye kimarap henry wat iki kisamru bisa penjot haduk katne kepor matang ala ban penken mau bahak ni snam ki bar lenyo ni nak kaliang jong kinong rap bat kumjur ka kaliang jong ka ranikor area farmers association la penong ya ka jingalang pajba haduk ni sim ya karai bangin siap no ya kini hanti klau henry tang sisi arsngi ngiliyo ktin nak kaliang kita ki bor badik kwi ba wat nom le kumta kilawan ut hangi bas ngau ba kilawan kerpati hangi ba wat nom le kumta ngiru da keji kuj mesim ngila sim no da kawai karai ngila penklan no kata karai bat ngila IT no haki bakin le ai henry ke basuse ba nadu hi kata kapor ba ngila penklai kata karai hadu mata kam seso ai ru em